Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kaseng Henyo Trip National Youth Movement Ribhoy District hadin ka jingla jurem ya ka jing pentrei ki pipeline gas hapo ka than maubri menta ka singi ka arpo kandai tere ko banai no pra arjara arpo ar kila lab ba ka company ba pentrei ya ka te ka kam ya ka bala tip kum ke Indra Dhanush Gas Grid Limited ha ka bakala yai lan ya ki kindon claim da penbiang satya ya ki kot kisla ki badan kam kat kum ka jing bit Nakashnong but ki license jong ki nongtray barjilla naka Khasi Hills Autonomous District Council. Haba kren shikilat pathay khubor president jong ke HNYM Ribhoy District uba Petrius Khmdai. Ulayat ho baka seng kala penlong ya kene ke jingjurep hadin ke jingyo ujor na kipat ba bakatay ke company IGGL kamshim laburam but boat ya ke kindon tray kam ban pentray ya katay ke jingsam ya ki pipe gas hakatay ke jaka kaba hapo kasnong nongrim nong ladaw hapo jongkaraj bhoilasa uliyat ho bagatay ka company kamshim la yo satya ya ka no objection certificate nakasnong nongrim nong ladaw but kam donru ya ki license jong ki nong tray bar jilla naka KHADC kata wat hadin shibna kinti bagitay ki nong tray bar jilla kilade ban wan sa lepa hakatay ka snong but kani ka jing ya light naki bor snong kalapin lengo shikat day ya ki nong elam jong ka snong nongrim nong ladaw shushu nakalyang jong ba Petrius Khmdai ulaong ba ka bakham small ngo shushu kalong bakatay ka company IGGL kalayo penban da ka no objection certificate but ka jing tho na ka benta ki nong tray bar jilla na ka dor bar raj yap ngar kat ba kani ka jaka ka ba pentray pat kadai ka badang hap hapo ka jing khmi jong ka raj bhoilasa i kesan-kesan kadon kani ki nakalyang jong ki bar jilla bawan seng ya kani ki karkhana we anyane ke bang mla bentip lese la biang ke islah nakalian ke snong nakalian ke council na for the office andren dang la poi ne dang check ke islah kim pat biang de ka jing tip jingi bat nakalian jo ke dar barsong kim pat yo ya ke NC bakila barsong mansa ne ke ngi pedem jor halor jo kane nakalian jo ke seng bat kumbang ila ya keren bat irang barsong beran kat bat ni bat nakalian jo ki long ba kila yo jingbet nakaraj kenusi nakaraj andai nginum pdiang namar ba kibreu ki shong ki sa hangne ha jaka ju kane kisnong te nakaliang irong basnong nongrim lado ibadon kat ni kabadai karya ba pej bakni ni aba miru yong ba ikem yo kita ka kot isla ka babiang tengiru ikubor hal kita andai la bonsek ilap sisa kemdon kita kot isla ka babiang te ngin kwa ba kine Ibar jela ka company ka bawan hangne bakan sa hari kasi jungi klem ki kot kislak babiang hamtam na council ya ki labor lesson bat ki turing lesson ki bathar ki bede jongane company ke ndang la yap kren bat I ramba snong na ka yang jungi ila ong ba to ka jitip ki lai handrei kot kislak klem pat ai ngi tengi ngilaya kren ya discuss bat I ramba snong bat ki langsung snong ki badan hangne ba ni nai por ki adin lais ngi da ki mla pinjang in be no in a company na ka kari kasi jungi te nakalyang kaseng jungi ni kwa tangkata ba nim kwa shu ya ki we company ro bakin le akane ka shu ko dalam pek di sembalang telai wan ko dia nga tengaro lalab ba nai tuhok Indonesia ba nanga pedio agency bang per ari agency ka bang pat biang ya ka ikos la da diskusil da exim ana kin wan para exhibit marngaro lang agency ngana isu ki da ka di nambah la da ki ya solution yang hapo di kasong house ni tiba kini tu bakini dikar kini roman tray ki don lagi jingbit ki don jingtip ki ong no ke ju pa mi kini ki la kula ban pendep po lasi teta da kimla ban pendep ko lasi dengan nama akhir ko si bat kin bit hero ban